Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajingjor jong slap hagi ni singi balala kalawanra e kajingdu dong ka bakraw hagi bubon kiliang nadu kajingdu ikimin sembreo kajingdu ikiyeng kisem kilingka kijingthung jingtep bot kumju ru iki skol kawai ni skol kibalasha kta hagane kijingthe ru slap kalong ki Eden Memorial High Secondary School kabadan West Khasi Hills hagaba giladan bon ba kijingjulor hagane ki skol but nagaliang ki nongpnia kila pha de jing tho shiki bor badai pe banle ka bodan kam bar ban yarap e ga skol ha jing maramon nagaliang jong i kum ki nong pe lem ya kani ka skul na so sem jing e alor ka jing penjot jong kamariang ba ki jing lo ki jing man jong kani ka perthai te ni so ba kalong ka jing du ba khrau kan tam ha gi yu i ya kum ni kum ba yu i mta balese donbok ba kadeka lockdown ba nagaliang jong sarkar ka klem la su ban li ba balong ban aibor ban pli no ek school hunte kala long ka ek jing du nong ba kra ba jing penjot jong mariang kalawan ra hisya ya ka jing du nong yang i kum ki nong pet ka ba teng filio i ya kan ka sodong sokun bat kawai ka benta ka ba gi sem jing ek rong inum la ki ban ong ban su penbit penbiang ya kijing don kambaro tang daga bor jong ka managing committee rei kijing sisa ki bor pada pe khamtam na education department pan kaliang jong ki bor bahalo bakin sobha ban pe lem ya ka jingjot jing pe bat na kumta kumnu ban yada ya khamtam gi khna school ki ba puli ha ni ka school wat langi la persyang kat bala daga bor rei nginum la ban sule nama ka jinglut kalong ka babon bat ka jingjot lu ui ba kala sirkai hi namar ba ban repair ya kani tang daga bor jong ka sing num la shu ring kermen ba nagaliam tu sarkar kan phai khmat lem ka ban pe na ba ta kini ki jing dot kam bat ki jing du jongi ki bangi dadu ni khaptam ki don ru saki kot kisla ku ya dei bat kami demil bat le sing ila ban bangi num la shu hiru bat ni man se ban ai jing tho saki bor be pe ka office jong sub divisional school education officer ba un lesing ila ban ong bangin kerpat yu namar bangin don shu ki kot islam namar ba ka kala penjot lut yakin ki jing don kambaro